khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Namar ba khlem lap ksai ei ei hangno ka Sonam ka don, wat haba la leit wad shaduh ka thwei wei sawdong. Mynta ka sngi ka 6 tarik Jylliew ka kynhun ki SDRF, NDRF bad kiwei kiwei ki la ïaid da ka kjat sa ha ki rud shnong, ki rud surok, naduh Laitduh haduh Mawkma, ban wad ïa ka Sonam, hynrei haduh ba pynmih ïa kane ka khubor khlem pat lap dien ei ei. आज आप लोग ज्यादा से ज्यादा ground cover कर लिया ना इस तरफ। ये भी पूरा कवर हो गया, अभी तक कुछ नहीं मिल रहा है यहाँ पे। तो अभी एक काम करेंगे हम लोग, थोड़ा ऊपर जाके जहाँ हम लोग खाना खाया था ना, परसों दिन हम लोग खाना खाया था उधर ऊपर में, वहाँ से हम लोग पैदल चलेंगे। साइड साइड रास्ता, मेन रोड का थोड़ा अगल बगल में तलाश करेगा कुछ एविडेंस। ठीक, पता नहीं, ये लोग शायद फोन फेंक सकता है, कुछ भी सामान फेंक सकता है, क्योंकि घास भी देखे ना आप, बड़ा बड़ा घास है। तो वहाँ में स्वीप सर्च करेंगे, ठीक है, स्वीप सर्च करेंगे। जो भी एविडेंस मिलने से, जैसा पहला बताया गया, उसको हैंडल करने के लिए थोड़ा अच्छा तरीका से हैंडल करना, ठीक है। कोशिश करता है कुछ मिलने के लिए। ये एविडेंस नहीं, जो भी मिलेगा हम लोग उठा के लेके आते हैं, जो सस्पिशियस है, ठीक है। Any kind of evidence we'll have to pick it up. Okay, we'll not leave anything behind. We'll try to get everything. We'll do our best. I know we are all tired, but then this will have to continue. ये जारी रहेगा जब तक कुछ नहीं मिलेगा, जारी रहेगा। हाँ, कितना दिन और चलेगा पता नहीं मुझे, लेकिन कोशिश करेंगे हम लोग। अभी के लिए बस इतना search, SVEEP search करेंगे वहाँ ऊपर पे, रास्ता रास्ता, मतलब रास्ता के साइड पे आप लोग बूट लगाया जा सकता है अंदर, ठीक है। देखता है कितना दूर तक जा सकता है हम लोग, ठीक है। ओके, कोई शक है? No doubt, no? Okay, गाड़ी में बैठ लीजिए, अभी गाड़ी लेके ऊपर जाता है। एक बार बताओ। Ki pulit jong ka Sohra Civil Subdivision, hapoh jinglam jong SDPO, Bah Pynhun Syiem, ki la rai ban mih noh nangtei napoh parking. Nangtei na parking wei sawdong, bad mynta ki la kiew noh da ka kjat ban poi hangne ha Laitduh. Kane Laitduh ka dei ka jaka ba shah ïeng parking ban leit sha ka thwei wei sawdong. Baroh shi katta ba mynta ka la khang. Bad mynta namar kim shym lap dien ei shuh ïa ka Sonam kaba dang jah mynta, haba ka wad na kato ka jaka kaba la lap ïa u lok u raja. Namar kata ka daw ki pulit NDRF, ki SDRF, ki la kiew noh ïa une u lum, kine ki synrang maw hangne. Ki la wad ban wad ïa ka Sonam. Na mynta, namar ba shathie shapoh kam shym la pynïaid dak ïa i. Ba ngi ïa i la wad shatei.